Hnlc National Liberation Council menta ka sngiling ba General Secretary kam Publicity Secretary ka seng uba san kupan nong traw kalamaham ba kala ban Weng no ilade na ka Jingïakren Ïasuk hapadeng ka seng ba ka Sorkar pedeng ba ka Sorkar Jylla kumju na ka daw ba ka seng wada pedeng ka Jingïakren Ïasuk ba ka Sorkar kala sha perking manet bu sintiu holum jingtab uba charis to feel thank you hakalinghu sngiklad ba arsnem jong u Uba san ko pa nang traw ha ka Facebook post jong u la ong ba ka jinglet bu sintiu shalom jingtem la penbet te ki bahieng ba kan long arbaje janmit kat ba ka Sorkar ka ai hukumi ki briu ka seng ki badana ka Jylla na ka benta ban penyat chakman ya ka Jingïakren Ïasuk kila sha perking banlet bu sintiu ha ka ba ka Sorkar kala hukum ba ki dekhot ka seng ki de banlet bu sintiu dang prabaje men stem Kani ka jingle ka Sorkar klapin bitari ka seng hi parok away ngimde ki pulit Meghalaya niki nong tre Sorkar jongki bakente yangi kat baki mon lada ka long hakani ka rukam ngin Weng no na ka Jingïakren ong uba san kupar nong traw